Hakawe ka samla ka laj im hadin bakla kenti na kawe ka ying ka badon hakamala ka basan ha amdabat banlaj na ka jing pluding kila don kumba arpo hadu arpusan ngut ki breu kila sya pelaj im na kate ka ying hadin baki kali penibding kila wan poi mardor kate ka jaka da ka balen nyar jam kat ba kadang hap hanalur jong kate ka ying kani ka samla bom syam la penpau kerteng kala kenti na ka baranda jong ka mala ka basan jong ka ying ha astri orchid ha ka than indira kat ba ka dingka dang klang ha kate ka ying pen I ha ka video kani ka breu kala yo laj im hadin baki breu ki ba la ap syapo kala yo ban kurup yaka ha ka ba kala laj ban hap hamadan ha ka video la yo I ya ka ding ka ba klang ha kate ka ying ka bala pen mi ya ka tedem ka barben kani ka jing plu la ong ba ka de na ka jing thut ha ki tiar ai le er ki badon ha kate ka mala jong ka ying ha ka we pat ka video la yo I ya uwe ubreu ubala pen yar ya ka we ka kena ha ka mala ka ba syapo jong kate ka mala ka bala plu ha ka ba uwe pat ubreu ubadon hapo ula syem bat pelaj im yaka kadba ha ka we pat ka video la yo I ya ka we pat ka kente ka ba penon kamda utelai ban pelaj im yala de na kane ka jing te ka ba plu ya kito ki balangat ha ka jing mensau la pen kitno mar sya hospital.